Ha ka miet 24 tarik mynta u bnai Rymphang, uwei na ki nongtrei bylla u la duh ei ïa la ka jingim ha ka jinghiar thma ki riew runar kiba mithuh. Ha kane ka jingjia, uwei na ki phra ngut u la khlad noh na ka jingjur ka jingmynsaw bad hynñiew ngut ki dang don ha jingsumar. Haba ïakren bad i Father Richard Jarain, i Secretary ka seng Jesuit, i la ïathuh ba ka jingwanrah ïa kine ki nongtrei na shabar ka long ryngkat bad ki kot ki sla kiba biang. I la pynsngew ba kane ka jingshoh ïa kine ki nongtrei ka long ka bym lah ban pdiang bad i la kyntu ïa ki bor ka aiñ ban shim khia halor kane ka jingjia. I la ïathuh ruh ba na ka liang ki pulit ki la leh ïa kaba donkam. La dei kynja riew runar ngim tip ki dei nangno mo ïa kata te. Namar ki mithuh sha ki katkum ki jingong kine trai ki don 20, 30 ngut de. Te ïa kata te ngi ngim tip mo. Te ki wan tu te kune ki la shu kli bai war ki jingkhang. La ïoh bai ki la shu bom ïa ki kumtu te ki dang bat kot. Dang na mynnin mynmiet ki dang ïa don meeting kumtu bad ki shnong ruh. Ki la ïa don ki la ïa don. Ma ngim tip mo. Ki shu mo. La ïa file ka FIR? La dep ka FIR. Mynta ki sha ka ki dang ïa ïa ka postmortem namar wei to la khlad mynstep mo. Tip ba? Ïa, phi kum kane ka jait kam te mano mano kon nam ïa phi mo haba kine ki wan trei ki na ka bynta ka ri jong ngi. Pynïatei ïa kane ka jingtei mo. Pynïatei ïa kane ka college kane. Hynrei leh ha kane ka rukom pynïatei mo pynïatei mo. Hynrei lada ki don kano kano ka jingsuk de ong mo ngin dei pynïatei mo. Hynrei ha kane ka rukom pynïatei la ban mo. Kam dei kano la ban chim ïa ka aiñ ki la jong. Te na kata kan da leh ïa kane ki dei ban ïa jingtip shai mano ba leh ïa ka jia ba leh mo. Te phi ka aiñ. Katkum ki jingsngew te mynta ki la ïa shim hi shai shai kumtu, so ki la ïa phah ïa ki wan leh inquiry ruh kumtu. Ki police na Mawkyrwat ruh ki la ïa wan hi shane ban pyndep ïa kane ka formalities hangne mynta. Ki la dang ïa shaphrang ïa FIR ruh la ïa dep kumtu. Kine kiba ïoh mynta to. Ki don ki bym da pat da shitom jur palat kata ruh, hynrei kiba bun ki la shitom. Te kine te ngi hap ban ïa sumar sha kat ba hap ban leh lada la ban hynrei kine police officers lada la biang te ngi ïa lam noh ïa ki sha Guwahati pat sumar noh shatei. Namar kine te ki trai ki kwah ban leit phai noh hi mo. Ki don phra ngut mo, phra ngut te baroh khoit ki la ïa mynsaw mo, baroh khoit. Tang ba mynsaw jur hangne mynta don New Way, New Way Hospital. Nangta kine kiba la shah bom kine kumta kiti ki don, te ka mut baroh hynñiew ngut te, mar wei la khlad mo. Don baroh kumta baroh hynñiew. Em kane ka class 11, 12 dei te ngi la sdang haduh mynta ki first batch jong class 12 ki la ïa, te ki la ïa thoh exam, dep exam mo. Te ngi dei ban sdang mynta ïa college mo, Saint Xavier's College kumtu. Te mar ïa sdang kumtu, ka jia kumne te ka mut te kane ka ktah mo ïa ka. Mano shu ban ïa wan trei mo. Ho ïa kata te ki don ka committee kaba pule, kaba peit mo. Ha kano ka rukom, ki la ïakren bad ki local contractor ruh khoit kumtu da ka jingsngewthuh. Namar ba ka rukom tei ka dei namar katkum ka ïoh te mo katkum ka Premier Institute ni plan kumta mo. Dei. Te mo ban trei da kaba ba biang wan tu te. Ka jingïamynjur lang baroh ki la pynbeit da kata. Tangba ka don dei ka committee. Namar nga te ngam dei principal mo, nga te nga dei shatei shapoh head office te. Shapoh ti. Te nangta ka dang mo. Kam dei ba ngi shu leh lyndet, ngi shu leh, ngi kam dei. Ngi dei uwei na kine ki, ïoh, na kine ki. Ngi ba trei kane ka William ïa ka William Nagar College ruh shapoh, ïoh. Loyola College ruh, tu ba kan. Kim dei ki briew kai, kim dei ki briew ïa, kim dei ki briew kiba trei na ka bynta jong ki Father Sister. Te nga trei hapoh headquarter de stage. Seng Society of Jesus lane ki Jesuit. Kine kiba pynïaid ïa ki skul, ïa ki college, Saint Xavier's College ha Calcutta, Loyola College Chennai, Saint Xavier's Bombay. Kine kiba ngi dei kajuh ka seng mo. Katba ngi leit shane shatai kam ju jia kumne ta, kane ka seng mo. Ba nyngkong mo. Kaba da pynduh mynsiem shisha ka ngi ki mo. Ta.